Play Pibaro, Ipilang Subhai Pi, Shakit Kami, but Kikubo, Baman Kasi. Hakakat saudrik uno pra arajar arpo ka H&M kalayo ban penyar biang yo tunum jongka da ka bapen khas ka weipat ka circle ka balatip kum ka H&M nong mensong circle haka jingelang ka long haka office ka seng ka badon haka shnong mau ka siang ya ka ni ka circle layo ban pen bam smai da usamla rang ba du ka seng kami uba lamprang karbani ringkat ka jingedan lang uba anisius dhar President ka New Shillong Circle, lambat kiwe ki nongkit kam jong ki circle. Haba ai jingkran hakani ka jingalang ka bau President barang badu ulakan tu ya ki dekot bakim day ban long kau put bat baki day ban kit ya ka lingkor bat ka kya ka shon jong ka jaj ben rio kasi bat ula ongru bakin bu ningkong ya ka jaj ben rio shakmat. Shushu laong banadu bayo e ka jilla Meghalaya dang buon ba ki soccer haki border bat kum juru haka yo kam yo jam bat haka kai pateng uba lamprang ula kenturu ya ki samla baki dei ban shim ya ka jingkit kli yala di ban ya kun ya ka dau ba ka jai ben riu hen yo trap baro ka wei Kinong kitkam pura jong ka H&M nong mensong circle si kenten na kwa ban pasat lane ban kentu yipi ngam kwa ban ken ya sibon kinong rem namar kan sa shem ya kapo namar kinong rem jong ka seng kat kum ka constitution jong ka seng kidon kumba arpo lai totally kat kum ka article hakar titri kam jong ka seng rei tang ka wei na sukwa ban ong yipi ki sipai lane kinong yalam ki samla jong ka ri na kantam ya pergi kita kambat kemai kerana nomor song circle ba him day ban long kapot nak benta ki isu jong jai penreu nak benta ka dawa dausan jong pateng ban saka bat na benta ka lawai bapurnai jong kari kasi him day ban long kapot him day ban long atatin nak bantaban wani ni jinge kabagari bagajak penreu ye kendo jinge halaga jong gasong halaga jong kenda wasya bat halaga jong ka ri kamulu baleng ong punta namar kum kajak penreu lagi pau slam ni layo lagi jong kejala na sokar asam henrei kisok kodot kidang te dan kum hado kini ki pau banta Arangi pai kayo kam yo jam. Arangi pai haba bon kilian. Bon ki tari muluk tentang semla kasi isyak om berbor mana. Baram perang ngim don kam don jam mentah. Ngim don ke pelas ni. Ngim don ke terega kata. Bat ki bala kesamla benang stad ro. Ki juot ke jupul pau ke jungki. Ki ong kementoy ke jung stad jungi rai. Hadu mentang apa songin ngimio ka kang bajang boben tika jingkali galong balai ke ni kedu jam hal ka jong kari ka jong kumulok bat na kwa ban kentu ipi kinoilam jong ka H&M nong mosong circle ka breka circle kurang thumai ba pin sa shem ni jigit kle pin sa get pin sa ba ilang kor kya jong pi na ban ta ko bun kilen tiat ki jong pi ba ka seng H&M ka seng ka bayada ya upusong ka bayada ya ka tilustur bat ka bayada ya ka identity jong ka chai penre te kum ka jingpen skam bat kum ka dak ka jingpen smai ka kum ka constitution jong ka seng ka article ka balai po kum ka dak ka jingpen smai so ha pilih yang lang koron